Takan ni kajan mian, hak banikong sopan ai, ngu yo blay, ubala penla ingi kum kajisang samla, jong kabalang Presbyterian mau ngap, ban rakhi ya kani ka youth week, how news nem arjar, arpau, kani ka mian, ngidon ya kawai ke program, kabalong ka melodrama, ingin skam mau blay nyalam yangi, ro pas dang ya kajingeseng, bat hado ba ndapan wai no yaka awa minya teng ya kajing sakri jongi nyerwai ba handrus pa arpway naga batmai bat lai spa khandai pu ar naga barim bat hadian jongi ni kajing rwai swaban khot yai mes ln kriam min yalam yingi haba puli naga krin jong blai bat kajing rwai Ngakwa ban long usipai hapo kalamale ngan kongus imu jisu utrai ubahakle ngan shem ka jingking atyar bala bandayanga bangan yo long shi arta usipai ubapa Trai bapa to shong bat nga kat barhem katoma anda wai hakari jing shai ngan shong halakarta karhem jur kat maminta upaman upenjon ki somba meding jong u ki thau shanga batlon ngan kieng kasti ka chingen ka wat lam men sim ka ching da kli bat shadem ka hok bat ching pen em Trai bapa to shong bat nga kat barhem katoma anda wai hakari jing shai ngan shong halakarta kat baka nang jur katma tulong ka jakare ai por yang ban yai ne ban yeng ru klem da ki te onda kut ka ching len ka ching em ru la wai ngan yo shong tha chi chu nong hari ka ching suk chai Trai bapa to shong bat nga kat barhem katoma anda wai hakari jing shai ngan shong halakarta Suaban pendam jing duai nyesha skor nakaktin ke jong blay ke bangila ban syam na Yohanes khat nyo khat saw Amos pra khat wei ban now Matthias lai puwei adu lai sa tien ki bong kumni ya kata ka tien jong mi nga ngala IT haki kata ka perthai tie kala shun yaki nabakim long na kajong kaperthai kumbanga ngam long na kajong kaperthai hakmi kisngi ginwan ong trai ublay bangan pha kijingker do hakari kijingker do pu nimni kijingker jingsliang ye ka henry kajong kabayo sngo ye ka tien jong trai Namar kata, wat kuslai da ka baong, kei ka bangin lani kei bangin di, lani kei ka
Nginkum nabai kita ki ai baro ki gentle ki awat nabau kupa jong pi ubahabneng utip papidon kam ikini ki ai baro henry pinya wat shwai ki hima ublei bat yaka hok jong u te kini ki ai baro an sa ai lang tam hapi namar kata wat kuslai na kabenta kabala syai naba kata kabala syai kan kuslai na kabenta la ka jong la ka sngi ka biang la ka jong ka basniu tu nya pendam kijing duai okupa jengi bahamneng ni ai ngo yami tribe e namar ba milakar khu e yangi hadu kani ka khalman ni ai ngo yami tribe e bakun kum ki khon samla nio ban rke ban pendan buram ya ka kerteng ka jong mi ya kani ka tayo baro shitayo bat kumju ru ya ka sngi ka bakrau ka jong mi try kan rat e duai ya ka ba mi himen don ringkat bat ni hoi ku try wat lang ya ban ya kan du ki babun ki jing e ka jing em jong mi kham tam kani ka snem henry ko pa ba e ni ai ngo eme me dang ai lat ingi me dang ple ka lat ingi ko pa ba e bangin la a try ba e ban shakri ame try ba ha tonang don lam don ringkat bat ni don ringkat bat ka balang ka jong ni bangin la ban pendap yakini ki program baro hakni ka tayo baro shitayo ka jing don ringkat ka jong mi try ba ha don ringkat ru try ba kani ka sngi abangi ngin yo ban pendap yakani ka program ka melodrama to ai ba ke baro try ba e ka bangin yo ban pendap kan long de ka jing so ba e ya ka man ka jong mi don ringkat ru ko try ba e but baro kum ki khon samla bat kum jo ru ya ka balang ka jongi bat ya pertai hi baro ko we badang yo ban shakri me kur khuru tribe e ki sngi ki jing em ki jongi toma bat klat ru ki ringkang ki palat ki jongi nawai ka ning pan teng jisu blok nong pen em jongi amen tu blen kur khu ya i mis alan kriam balap pen sngowi ngi ka jung blen kdien jong blei potong pedang ru ya ka jing duai ngin ya poi pas kuik bentah bagin yo sngow ya ka jing ruai ka bukarpang na imes labinia nong dhar Kakerteng jong jingrai kalong syarai bat duai. Cô khôn what's woken dead what's no polite kini baro ki dei ban long bat banja ken pen chi tom ken be ben na ka ben ta chong nga ong u try kumbaga Hakasni kapor trong unowa kumtakan long Hakasni jingwan utrai Syarai duai uong utrai Yai Banya selok bat lukin ra Syarai duai uong utrai Yai emsi Banya selok bat lukin ra
utrai Hapteng kini kisi bangi inenta Ladai kapor bangin kindit ben rew no na bayotia tu pin kreno kloy banya shem badla utrai ngin long lembat agayeng la kreipa Syarai duai uong utrai Yai emsi banya selok bat lukenra Syarai duai uong utrai Yai emsi banya selok bat lukenra Syarai duai uong utrai Yai emsi banya selok bat lukenra Syarai duai uong utrai Yai emsi banya selok bat lukenra Yai emsi banya selok bat lukenra Nakabenta kubrom chong blay amen. Tu blen kurku ya kene ke jingruai pat ngidwai ru boblei unang don dekat bat pi para samlai pala ai kene ke jingruai ke janmit nget skam ba kene ke jingruai kalong ke kurku yang ngi bat kumju ru ba boblei unang kurku pi ba pinang la aban yalap ke gospel ke jongul ling ba ke jingruai mentang nya poi pat sekebenta ka ba kene ke janmit ngilabu wan pelong ya ke melodrama po ke jinglam jong master Costa Rica sun bat paralog Katim jong kane ka melodrama la pensyong nong rim nau Amos kal nong ka bapra ka dukhat we ki kentin ki ba ong kum ni hakmi ki sngi kinwan ong utrai ublay bangan pha ka jingkerdu hakari om ka jingkerdu kubu lumni ka jing sliang ya ko ndrai ka jong ka bayo sngaw ki ketin utrai kum ka jing lamprang syapang kanika kitab u Amos akapor unong yatu lupa u Amos kaladon ka jing jersey bakrau jong kapop kikun Israel kilangam hakapop pasyirke kapop ka jing auria hakapa ubrio ba la ukpa kilalet sya ka chu ka kenteng ban pensang ya kateng ka bakuit ka jong dra
Day tangkat ta. Kadon ru ka jing le ben ya ki priu. Ki paduk besuk. Da kapadino ya ki. Bat lapan ya rengkat dor bat sijur ki kulom ya ki. Syuk-syuk ki priu ki kam iit ya kapop. Ki kam iit ya ka jing palat. Wat la ublay balik shibun ki ya ki. Kenang bakin pai pat syau. Nrai kim mon setia. Nalor kata ka bas ngau si kalong. Ki diwan ya ka yin. Pakentang ka jong play. Kini ki priu ki iit ban syakri ya ublay. Pada ka juk ka pol. Ki iit rupan penbun ya ki jing palat. Ki balong ki priu ki pa play rumah ki. Pertai rumah ki. Ki syakri play da ki jing le mele. Kat pa ki jing long man simpan. Ka jing ai na u. Day na kani ka daw u play ula ai da ka jing maham ka bateng Da ka bau ong. Hakmi ki sngi kin wan ong utrai u play. Bangan pa ka jing kerdo hakari. Om ka jing kerdo kepu. Lemni ka jing sliang ya ko Nrai ka jong ka bayo sngaw ki ketin utrai. Menta tungin ya pelet jing bot shipol. Ayu ka ni ka melodrama. Ka keren hakat ni ka jing im. Jongi iwe pa iwe. Kajing syakri you play Pan pins ngopa you can run Kam ram jong u can run Upen dap hok man lakapo Hajing ya sengi hajing ya lap Ushim benta malakapo Ben banjing imen sim jong uk tang hale Kam ya day durbat kak tin jong uble Kat baka pertai kam shinte Ya jing im shimet ka jong Jong u shalinde Hajing tlap prium las ngoto Kat baka pertai kam shinte Ya jing im shimet ka jong Jing im jong u shalinde Hajing tlap prium las ngoto Hakaway ka po Hayang kintang ublay Kat badang duway Ukilon hangta hasin
Kam jong uda shisha Ila pen mong ya uble Ka e shisha pan song tu Jing jesu si kawan hau Paro kisah jing lima Dasur cendwai ki pertama Paro kisah jing lima Dasur cendwai ki pertama Jing kia pang us ngau kot gila Jing bam la ban le Men sim jong u kala trang her her Ban yo mat ya kak tin u play Kamen sim kaling Jing kordet belajar Jing dong kawal telur Kamen sim kaling Jing kordet belajar Jing dong kawal telur Nam tau men sim chong u ble Uwan ban kren Ban pen kin mau ba ula pen mong yu ble
Go baban ke ai ke bam la le haki por ba medang yola ban sakri lai lo ya ka kerteng ke jonga nglakat ku ya mi da sipun ki ai hen lem la len no enga hatu ki jingger ku jonga kim pandap yang ya mi ban kan osien ngelakwa ban kedop ya mi kum bakas yar ka kedop ki kon jonga hapo ki khap neng jonga hen lem mi te me mon hak mi ki si kan wan an pha ka jing kedo akari om ka jing kedo kupu lam ni ka jing sliang ni ko om han ka jong ka ban yo snow ki tien jonga ayu ka ban ja ladangan sim no ya me hakan ni ka kleman Nisngau kemen ban ong ba upa ban ha ka jingpang ka jong ulayo sngaw ki kitin utra ki balong kalat ya u sai sien pan ban kala ka bamon ndrai to ngin bu ka jingkeli ha ka ni ka kleman halade shimet kat padang don kapo ya no ngin syakri ha ka ni basni ya uji sukres lane ya ka ni ka pathe ublay na kabenta ka burom jong amen ngait baro ngile pej ya kan ka merot ramah kan janmiet yang ngait bakalong ka jingker khu yangi bat kalong ka nuksaru bakum kisamla dongin sakriyo prai kat ba por kadang biang yangi toblen kerkhu yi masal Costa Rica ba parlok ki bala ai kan merot ramah toblen nong kerkhu yi pi ki kam ki jam bat ba pinang san ro ha ka jingtep ya o tena ka janmiet nya panwai no ya kan ka jing sakri lang ka jongi dongin ya lịch lang show play ha ka jing toai bat ha ka bawai no to ai jing ba jong play kupa ka jing so spa jong khon lor ring pham ta ki pop ki jongi lem ba ji ba jing slok ka thang ba tem chai bo rim sim khoi ta ai nong lai ngot hawai nyai sa bat ngi ko mu jing samla kum juru ba ti bro pun ram ka tang mi sat lak ka sei melong me ju menin ta spam chukut ru amen